Hari kapur ngi yawir biang ipi kajing pusan ke mamala kata yo. Bab mentang ini yo ia kajing perkat sepang kajing penbahag kepada sepok. Macua kata ngin ya snok lang ya kawan mani yo truai lingba kajing ruai. Bat ngin yo ru ya kajing duai. Jing sung bak men ya pinu play ba wen ya jing shep ti Gin mao yu Chris nong pin im ba ka si Christmas Ban pilat ya ni na bor soy tan ha ba hiyat bakla O ku bor jing suk bat jing men ba ai jing hun O ku bor jing suk bat jing Bak men ya pinu play ba weng ya jing shep ting Gin mao yu Chris nong pin im la ka hasni Christmas Ban pilat ya ngi na bor soy dan ha bang yat bakla O ku bor jing sok bat jing glen ba ai jing hun O ku bor jing sok bat jing glen Na upabahab neng jongi angel jong ulawan Syaki nong aplang rod kuya kaku bola ay Bahabo Bethlehem lakaya ukun jong uplay O ku borjing sok pajing men Bajing hun O ku borjing sok pajing men Kamat kebang kuak begini pusan mentah kalong sepang kajing penbahag kepada sepok kajong beriau sepang kajing penbahag kepada sepok kajong beriau. Di lari fipet bun sian ki beriau ki plek jemut ya ki kepada sebar ne kajing penbahag ya ki kepada sebar. Di Henry bun sian ki klet no ya kata kajing penbahag kepada sepok. Lari fipet pin iwi ki beriau ki khang bantu ki khang ban lukti ki khang ban penyak beriau ki khang ni kiong ba ombet ban klim te ngi klet no ban kli ya ke jing kli balai ke ba pelong ngi ki bikin long kum ta ne ka ek ba pelong ngi ki bikin le i kam ki ba snio ba kadan ko ke jing perkhat ke ba kiong ubri ulong kum ba perkhat ni ulong kum ba upusan katu ko ba upusan mala ka por ka pelong yu bah ka ke sngi ka pau pen rikau ne kami sabar ka ba pelong yu beriau buun le kijing le ki bangem la ban muder buun le ki bas niu shaba palat henry ka eipat ke bapelong yu buun long kum ta ngine khmi nuksa manta nau niu wei dia lari ngipet season pet yu diang lari ngipet yi kum ba wi scam ye wi clan yi kum ba mdan jing thot ne jing tu na khen diat lo hang nu diang to si an rai lak pet ni là khami kham si jrong senang la ban i ya kajing tu na hu diang na kitanat ki be iter khong na ki sla kajing tu na ki sla bat ha uso te na kita ban na ki ni kan ya senang la ban i ya kajing tu na kajing nu diang te kum nu niu diang upoi ban long kum ni kashim yu bun kita yau bat bun kisnam bat bun kisngi kiwa pelong yu bun long kum ni ti baro hi kadega kawana sapo ka jong nu diang ka pelong yu bun long kum ni re la ringi pet na sabar kam dan kanu ka jimong ne ka dak ka mi la nong budan jing thot ho ti kum ta ni habban plek jemut wat ya kinu kijing sngow ni kijing perkhat ki basneo ki badan hapok jongi imla ban ong baki dan hapok am dan menu bayi i te kam lei
mli ngala ban pusan ngala ban perkhat ngala ban sngo kat kat bomon ria ngah ban pan bon nu blai bang ha ban rat ding khong ya tu ka jing sngo ni ka jing perkhat ka basneu na du bi dang ret na du bakadang don hapo khnang bakan mi shabar bat kanum bin sneu ki we te ka jing pen baha ni ka jing pen khoi ka bo jisu kran ka dei ye ka jing pen baha ka bar nadu na shapo tingin duai ngin pan bor no blai bangin numshim sting ya kanu no wat la da ka dei ka jing sngo ni ka jing perkhat ka badang ret ni ka baret ringin plet jumut bangin rat ding khong nadu bi dang ret tu ngini lit lang shu try ka ting tuai buk pa jing ba hab nang wana chan jong me kin tuai ka ni ka por ka ban tang ni so ban ai ngo kin tuai ya ka jing ka khru ka jong me ya ka jing pen dak byang ka jong me ka jing e ka jong me kin tuai ka jing bam shim e no ka jong me ngi wei bi wei ba kham ta me ka ni ka lat kin tuai ba yo sa sin pat ka lat ba yo sno ki jing kai nak ten ka jong me ni tuai kin tuai ba me nang ka khru shu kin tuai jisu kham tam na ka ben ta I pastor I bila ai ni ki jing kai kin tuai ba me nang ai bo shu I kin tuai jisu kum no be nang la shu ba yo ka jing start na me kin tuai ba kum no nang la ban ai shu ki jing kai ki sin ki ben nang wan kin tuai ni tuai ru kum jo kin tuai jisu kham tam na Menta jungi lang barok ki samla ba ya barok ki ba yo snow ba snap ni kani ga khubor hang ni ga por ka menta kan tuai ba kum no kan tuai ba nginum kan sting no kan tuai jisu ya kinu kan tuai ki jing perkhat le se ki jing snow ki jongi ru kan tuai jisu wala ki long ki ba red e kum jo henry la da ki long ki ba me de dur ba kaman ka jong me kan tuai kum no ba nginang la kan tuai jisu manang pan bor na me kan tuai jisu nginang la ba pen ha shu e ka ba shapok ka jongi kan tuai ngin rat ding khong e kanu ba kam ka basnya ka bangi le ya ka jing ba jing perkhat ka basnya kan tuai jisu Lani ya ka jing snow ru in tuai ka ba me de dur ba kaman ka jong me tuai manang ai bor manang ai jing start me ba kam tam kan tuai manang ai bor shu kan tuai kum no ba nginang la ban Let you what can tuai jisu hak tien ka jong me kan tuai jisu benang la kan tuai jisu mani le per sha ki bor jung ka jing dom kan tuai jisu hak isni ki por ki benang wan wadum e no kan tuai jisu na ka benta jungi la i we baro kan tuai jisu du da ma ru shibon ki jing ka la bingi julia ben su si ka man ka jong me ki ne baro pan ki jisu ni tuai amen